Te hello paralok, sa shisien biang nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka YouTube channel jong nga. Te hangne ruh ngan pynbna biang ïa phi ka khubor jingïakop khwai dohkha bam. Mo, ki ong dohkha bam. Ka ban sa long shatei sha thaiñ East Khasi. Mo, tharai mo nga ruh shu mutdur hangtei dang dei East Khasi. Te sngewbha peit bad nga haduh ba kut, hangne ngan pule katkum ba la thoh ha ka notice. Te to ngin ïa sdang noh. Ka jingpynkhwai kha bam ban pynïaid da ka Synroplang Fishing Group. Ka jaka kan dei Urmasi Ujoh, hajan Smit, ka jaka ba ju leit hi. Bad yn don ruh ka jingai prize ïa kiba wan kham shakhmat. Ka tarik kan dei 26 tarik, bnai ba 10, 2024. Ka por naduh 10 baje mynstep haduh 3 baje nohphai sngi. Ka tiket, ka dor jong ka tiket ka long 1000 na bynta uwei u rynwiang bad uwei u khwai. Ki prize, ki main prize ki don haduh 11 tylli. Kata ba nyngkong kin ai 5 lak, kaba ar kin ai 2 lak, bad naduh ba lai haduh ba 10 kin ai 1 lak 1 lak. Kaba 11 pat kin ai tang 50,000. Kan don ruh consolation prize haduh 20 tylli, kata naduh kaba nyngkong haduh kaba 20 kin ai 5-5,000 marwei. Ki kyndon kin long kumne, yn theh dohkha 12 kwintal ha ka 18 tarik u bnai ba 10, 2024 ha ka por mynstep. Yn die tiket bad buh jaka ha katei ka sngi, ha katei hi ka sngi, 26 tarik u bnai ba 10, 2024 ha ka por 6 baje mynstep, da u temporary sticker bad yn treikam tang hapoh ka 1 kynta. Yn ym shem jingthew ïa ka kha silver carp ne ka kha hakhlieh. Yn ym shem, yn ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim don hok shuh ban ujor. Da phi don ki jingkylli kiba phi da sngew jingthut, ba don jingthut kwah tip kham bniah, phi lah ban contact ha kita ki number phone ki don haduh hynriew tylli. Te kan don ruh de ka lucky draw ha katei ka sngi, peit, ka dor jong kawei tiket ka long 300, bad da phi thied phi ar tylli tiket pat phin ïoh 500 hi. Ki prize ki don haduh san tylli jong ka lucky draw, kata ba nyngkong kan dei kan 3 lak 50,000, 3 lak 50,000, kaba ar kan long 1 lak, kaba lai kan long 50,000, bad kaba saw kan long 20,000, bad kaba san kan long 10,000. Nga kitbok kitrwiang ïa phi paralok baroh kiba peit bad ba sngap YouTube channel jong nga. Te khublei shibun ba phi la peit haduh ba kut, kyrmen phin ïa ïoh beit ïa kita ki prize halor namar ki kim da duna than ki ïa bun hi haba ïadei bad katei ka bai tiket kaba 1000 tyngka marwei. Te sngewbha ba share ruh, ba like, ba subscribe ïa kane channel jong nga ruh, lada jia kane notice ka wan slem ne ka pat poi ha ki shnong jong phi, ki dong jong phi, lyngba YouTube channel jong nga te kan poi beit ha phi ha la ka jong ka mobile phone. Tang kata hi paralok, khublei shibun.